Congress commitment to Meghalaya, an unemployment-free Meghalaya. Congress is committed towards providing a job to every household in Meghalaya. Five commitments na kasing Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Haka khatsan tarik urampang arhajar arpulai. Sakawai kesengsan pertai jong kejela ke barang mi pemai hakini ke election MLA jong kesenam arhajar arpulai. Kata ke Voice of the People Party VPP. Kala plat pat ba ikimat terekam jongka. Ya kini ketup jong imat terekam la plat pat ba daw kertong bagi dekot jong keseng VPP hapok kejinglam jong Presiden uba Ardan Mela Besayumot. Hak kejinglang kebelalong halum dingso hasilong. Kimat terekam jong kini keseng kidon syuphau terlibaro. Bat kini kikentup ya kimat kebedai bat kejela Meghalaya bakan nong kebasingan. Hapo la kajong kajaka bat bakayo kekot jong kejela kan kiu rasong bat be kejing dok enrat dengkong. Bat kejela kan don kidong ngelam ge basyampang ki baklan bat baslur bat kejing suk kan sensyari kelong beriu man beriu bat kan wanra ki kampen roy bat kesensyar kadar kan long lor kidong rim jong kesensyar pat ba bakan long kebakut bat kebasingan bat kebam syak siliang. Baya kejing dan jeng em kejela on bah benta marengkat ba an penek pensa ekariti dostor bat kendau jong kiri ulum ban sumar bat penek pensa ekamai mariang ban penlong e ke Meghalaya kejela ke babiang e ban manra ya kejing bai tengka ban kentiu bat penkuk bor ki samlah ke puli putih bat kejing long babha bat bakan don kejing buram ya ki kentai ki senrang bat ban omdon kanu kejing nyo siliang khamat halor ka long kentai long senrang. Kaseng kadon ye kini ki GE bat jing angnut nakam ta kecela kabaningkong baga jela Meghalaya kanong ka basingan hapo la ke et kehi singmana jongka bat baga yo ka kot jongka jela kan kiura song bat ya ke jingdup onrat dingkong kaba baga jela kan don ki nongelam ki besyampang baklan bat beslur kabalai jingsuk kan sensyar ya kan beriu man beriu banonra ya kan roi kapar habaro kiliang kabasau baga sensyar khadar kan long halo ki nongrim jong ka sensyar pai ba basisha bakhoj basong shngai baket kli bamsha shiliang bat basai kadar kabasang baya ka jingdon jing em ha ka jala on bha banta marangkat bat on penenkam tingkan kaban riu ban pene pensa ya riti dustur bat khando bat sap jong kiriu lom kabahinyo ban sumar bat pene pensa ya mei mariang bat marmot hai ki jaka kibla chulor kabapra ban penong ya Meghalaya ke jela babiang banonra ya ke jingbe tingka investment kabakhandai ban kintiu bat penku bor i samla ka puri puthi bat jinglong babha bakinong ki balarkam kabashipo bakan don ka jingburam ya ka long kentei long shinrang bat banom don kanu ka jingyo shiliang khmat halor jongka haba syukran lincoln ka seng ka angnot ban pin khem ya ka perkhat perdan ka basongnia bat bet bat babha ban pin rasong pat ya ka san long brio man brio ka babha balayo pateng ni ki long shwa bat ban pin kladur ya ka Meghalaya kum ka nongmuna bakan sai hakari india hi brokawai ka BPP ka nge scam ka sinchar khadar kabakhol basuba tete halor kata kan ngrim kum ka party kum ki nongiram ki berang ki ki ni la yo i kini ke bagi don hak jela ga ju de nomor kata tau ni seseng ni ka party ban pen khoi ma ya ka senchar ga khadar ka bangi ni ong ni wara ka senchar ga khadar ko ki bakum kini kim de ta ha ko ke department lese ke ka ba u philabadi lembaga statement ke jung bi way ni ki police officer kala mande tang pit just a tips of an iceberg ka ba haman ki department ki bon ki ki kanun ki kadam ki bashar kai ten mar ka tagraw ni community ba kani kan yarap ki pa ba haga jala ka jung bakin sotho bat bakin minjul ya ka jing khot ko jing ban tan khot ya ka jala ka jung ba ka sinchar ka khara ka ko anum dan menu ki ki political party ki bala ban ai ya ka jing sinchar khara ba ko like the Voice of the People Party ban ni kwaru ban ong hakmat lingba jo ki la patai ko bo ba kan dei bi tanga seng ba thamai
Ondan ki way pat ki seng ki balaban pen khoi ye ki ne ki jinja ki be excitement bat ki be lam se ke ba so shirkai so tri ya ka tur ka dar jong ka jela ka ji ban i kwar bon ba ka voice of the people party is the only new regional political party in the state mdan de ki way pa kim de ban shai lam bakla ki way ki laban bujri tang ka uniform ki priu ki de ki chu Rengi hang ni, ini ke parti ke berthamai, ini ke beri ke berthamai, ke berkat ke berthamai, bagi orang rim ke baskem. Ti kata ke bang idon berong nak kalian ke parti ke. Pi nganget ba ke ke bang police officer kalau long ke jimpen pau je kalau long in the open. Wala dengi ngim dawai ye ru. Ngatrai kumbangi juihi. Ba ke judiciary kumbakalong haka jela ke juihi. Mok kelapek i bakum kini kelapek perman di jinglong jingman hapok ke jela ke jing bat nagalian ke jingi hi so ba kei ke bangi don bano kalong ban pen so thu i ki pai ba kini ki jingja kin nang yai ja te kam don jimut bangi chi dawa na kini ki sarkar ki berim ki belong involve don kam ban ailat ba yangi ngin le ya ka kam andang iwan ka bor yin ko aban dawa ngin dawa ayu mata kani ka por ka di ban thamai ka sarkar te la ringi ki dawa ne ki ne la ki pa ba kim su thu ki pen poi bengi ki ni sa ka bor ka jing dawa jing kan long tang ka formality nim ko aba kani ka sin jam ka bangi ya mata kan de tang ka jing pen dam kom ringi ko ban ling ba kani yinum ong bangin dawa na kani ka sarkar ringin ong yu pa ba ailat ini bangin sei maran ikini ki jakle aparo Om dai tanga police department re ki department di bobon ko ka chala ka ju kasulong pe kai ke ba ninge kum ka party ke jingi we believe in justice habang inge ya ka sinshar ka khara ka ba hok ka ba khoi tingi kwa ba ka jing toket la ne ka jing wat igni ki ke baro kanum dei ka ba dal liang bat kanu ka bor ka bran ka chala ka ju Maria kini ke kam kat kum ka jing ka phalang ka jing kren ka jong uriu officer ka pedi ba ka don kata ka connivance mo kata ka khaki highly khaki vendetta bla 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 tingi su thu ba hang ni le se ka don ka ke ba challenge ka shil khai te la ringi dei ben yo ya ka jing bishar ka ba kanu ka bor ka dei belong ka ba like lu ka belong independent but ka dei ka taru ka bangi ngin le Lalu pai ba kadi it's just a matter of time satang siteu arteu e tanwan ka sarkar ka thamar tina kentui ki pai ba bakim dei ban bakla wat bakla aila di BPP ngin pen khoi ikini ki ke bro ki kendo kram ba ki jingsni ke bar mi akan jela ji. Are you panicky with the level of low AMH in your blood reports? AMH is the anti-Mullerian hormone that is released from your eggs. It is the indicator of the balance of your eggs at that particular time. It doesn't indicate your chances of pregnancy at all. So even if your AMH is 0.2, you still have a fair chance of pregnancy.